Looking for a new course in nursing and paramedical course. Admissions open at one of the most top colleges in the country. East-West Group of Institutions, Bangalore, recognized by Indian Nursing Council and Rajiv Gandhi University of Health Science. Choose your courses on your screen. Hurry up! Limited seats available. For more details, contact the link given below. Daki Hajar Ngut kilami ba hanong ba Imphal haka arpo tarik jeliu Hajar Hynriew ban Dawa ya kahok Naga Bynta Hynriew Ngut kijat Hynriew Naga kibala syara bor bat hadin pat lalap bagila Shah Pynïap. Ya kani kijing yat ba la penlong daka All Naga Students Association Manipur ANSAM bat sedang natang Khul Baptist Church hadiu lalan bat yat kumba 100 kilometer swaban poi ha Manipur Baptist Church ha Jingbishar Imphal West District. Kibi Shim Bynta kila kentui ke sorkar ban Shim kam persya ya kibi don ketiha kani ke jing Pynïap bat haka por baga kenhun pahara jong menteri rang ba berem ke jelau N Biren Singh kala yat ling ba katha North AOC kila penjur ya ki jing perta Dawa ya ka hok. Presiden ke ANSAM UTH ang tesang maring ulang bagani ke jing ki ke penpau ya ke jing bitar baga jing bom hun jong ki pat ba halor ke jing Shah Pynïap jong ki negi Hynriew Ngut kiri pat ba. Ulang bagajing yat pat ba menta kalong ke sur jong ki pat ba ki Dawa ya kahok halor ki kam le ben bat ke jing thombor ya ki riu lui lui. Ulang ru bagini ki Hynriew Ngut ki Naga kila syara bor na leilon vaipai haka khat lai tari ujemang Hajar Hynriew bat labat ya ki kum kinong syara bor jan shibna shwaban lap bagila Shah Pynïap. Lalap iki met yap jong ki negi Hynriew Ngut haka shpau tari ujeliu Hajar Hynriew na kathan ba marjan bat kasnong leilon vaipai. Umaring ula banjur ba ke sorkar jela bat ke sorkar pedang kimla pancu ngap jar halor kini ke jing ja Hynriew ki deban pentikna ba yaki padon ketiha kini ke kam deban pensitom yaki ke ANSAM kala penpau bakan nang pedang bandawa ya ke hok tat hadu ba anda Shim dagi sen jam ki beting persya yaki padon ketiha kini ke jing Pynïap. We want justice. We want justice. We want justice. We want justice. Habatin, pej bahagi kishab, kashab plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki bataye kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashab plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta ka dur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bhag ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka Shah plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.